Kilech na yinga dapen scam bhai ka nong rim dapen wandur bhai ka bada ai ru karong ka basyongkon yangai bahaba pyo sngew ya kiti ki kintin pisko tu usai bagajing batha akalong banchna yin dakaba let dakaba pen scam dakaba pen wandur bad dakaba ai rong kajing batha akalong banchna yin ban let ban pen scam ban penwandur ban ai rong ki batai leni ka pensyai kumno badai banshna ya kata kayeng hadin bau Jisu la job ya kacing yap da ka ba mipat hakasngi ka balai hashwa bu unkiu no shakakti ka man jong pa u aya ka hukum ka ba khadduh jong u shakik sinran haka gospel u Matius kalanong ka ba arpupra dekot ka ba khatpra haduh ka ba khat khandai u Jisu te udawan ula kren haki uda ong la ai hanga ka bor baro habneng bat aka khendo namar kata ken to khida let no mapi to penlong senran ye ki benri baro da pen baptis ye ki haka kerteng ka jong khopa bat ka jong ukhon bat ka jong mensi bakhon da hikai ye ki ban sumari ki ke baro kat ki bangala hukum ye phi hakmiru nga ngalong ringkat bat phi halakaski haduh ka bawai no ka perthai ka hukumu Jisu hangni kamlong satya bangin let lemne ban pen baptis lemne ban hikai Henry kumba haka nuksa ban shnayeng ka bangis dang manne kumtaru ka hukum hangni kalong ban penlong senran bat ban pendep ya kata ka hukum jong ka jing penlong senran ngidon kam ban let ban pen baptis bat ban hikai ka hukum ka ba khadduh u Jisu ya ki senran kalong ban penlong senran hakawai pat ka kentin u Jisu ong haki senran jong u bakin yai beteng ya ka kam jong ka jing penlong senran ka ba u Jisu lasdang ningkong bat ki senran ki jong u ki ju Henry menta ka kam jong ka jing penlong senran kalong ya ki benriu baro ka hukum man penlong senran kalong ya baro ki senran Jisu Khrist lada pilong u senran Jisu Khrist ka kamram jong pi kalong ban penlong senran deitang ki senran ki bala ban penlong senran u senran u ju shong hakijat u no hikai ban sngap i ki hikai jong u bat u let ban im ya kata ka ba ulanang nalaw no hikai bat usdang ru ban hikai ye ki weipat ye ki jikai jong uno hikai knang ba unyo ban ya lampat ye ki sha u no hikai kumta kalong ka kamram jongi kadai yangi ban shong hakikijat u Jisu u kenrat uno hikai jongi bat ban snap ye ki hikai jong u kabadan ha ka baibl ka ktien ka jong Blei bat onda habangi ni nangta kadai yangi ban im ya ke ai ka bangila nang ban ban hikai ru ya ki wei da ka jing temu ban kedeu ya ki shau Jisu uno hikai jongi ka admission sya ka school ju ka jing long senran u Khrist ka sedang da ka jing pen baptis kani ka jing pen baptis da ka ba pen ngam kalong hadin ba pila kala ka bamot ban ngai hau Jisu pila pendap ya ka form jong ka jing ya te jutang bat la pen scam ya ka dakasna mo Khrist Jisu kum kadak ka bapau shinna sya ka perthai baro ya ka jinget ka bapidon hau Jisu pipen baptis haba pi ngam pi pla bapila yap lem bado Khrist haba pi mipat na kalong ka jing pla bapila mipat lem bat u Khrist sya ka jingim ka batamai kata kalong tang ka jing sedang ju ka jing long senran ka bakut menta bapila yo ya ka admission bat pila long senran ka kamram jong pi ka long ban nang ya ki jihikai bat kelenti jong Khrist kindon shibun ki subject ki ba ukenrat uno hikai jong pi un hikai bat penshai kat kum ka jingya lenti bat ka jingya shem jong pi ukenrat jong pi uno hikai jong pi untip bapila nang ya kelenti jong u dai haba pi kohnguh bat le ya ke ai kaba lahikai
haba phi kohnguh phi pass ki exam jong phi pat kum ta U Trai hi kai iaphi na ki wei pat ki subject shakawei pat kat kum ka jing pass jong phi ha ki exam jong ka jing kohnguh ka hukum ban long ki sinran bat ban pen long sinran kam long ke e ka bangi la ban pen dep iaka henry ka dei ka hukum ka bangi yai kohnguh barok shirta ka jingim bejongi ka jing long sinran ba ka jing pen long sinran ka long ka jing yai lenti ka bangi hap ban yan kat bangi dang don ha ka ni ka slachndo ya ka result jong ka ngila ban yo dei tang onda habangi Hashem ya Jisu shakibam jukut ka hukum Jisu yangi kisinran kalong ban penkai kisinran hadin bala penkai kisinran don kam ban penkerpang yaki nado dang khlung kum kisinran jongu da kajing pen baptis bat ban yai beteng ban penkerpang yaki shau da kabayai hikai yaki ban kohnguh yaki jikai unong hikai kakam jo kajing ben khamti ya kata ka bangilyo pediang na Jisu shaki pateng banwan kalong ka hukum ka ba khatduh U Khrist yangi to ngin lek ban long kisinran bat ban pen long kisinran